U samla Rana Singh Khyriem u la ïoh rah ïa ka nam u Nai Khatsaw Synnia bad ka samla Medari Phylla Kharsohnoh ka la rah ïa ka nam Lukhimai ha ka jingïakop pyniriam tynrai kaba la pynlong da ka Khasi Student Union Upper Shillong Circle hynnin ka sngi Thohdieng ha Soso Tham Auditorium, Shillong. Ha katei ka jingïakop pyniriam tynrai la wan ban ïashim bynta da 24 ngut ki samla kynthei bad shynrang na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia bad kitei ki samla ki la pyni ïa ki riam ha ki artylli ki kylla, kata ha ka fusion bad ka riam leit lad bad hadien kane la pynbud pat ïa ka kylla tynjuh jingtip ha kaba ki nongbishar ki la kylli jingkylli ïa kine ki nongïashim bynta. Ïa ka nam Nai Khatsaw Synnia la ïoh da u samla Rana Singh Khyriem bad u Wilson Star Kharmawlong uba la wan ba ar, katba u Kitkupar Nongsiej u la wan ba lai. Ïa ka nam Lukhimai pat la ïoh rah da ka samla Medari Phylla Kharsohnoh, ka samla Bashimti Snaitang ka la wan ba ar bad ka samla Ferinia Kharsyntiew ka la wan ba lai. Nalor kane, ka samla Bashimti Snaitang ka la ïoh ïa ka khusnam kum ka nongkren ba tbit tam. Ïa ka nam riam pynwandur kaba khring tam ha ka liang ki shynrang la ïoh da u Remy Star Myrthong bad ka samla Ibansara Shylla ka la ïoh ha ka liang ki kynthei. Ïa ka nam u nongriam lad ba itynnad tam la ïoh da u Rana Singh Khyriem bad ka nongriam lad ba itynnad tam ha ki kynthei la ïoh da ka samla Labianglang Diengdoh. U Myntri Sorkar ka Jylla u Bah Hamletson Dohling kum u kongsan bad u Lambok Starwell Marngar kum u symbud kongsan ki la sam ïa ki khusnam sha kine ki nongjop. Ka khusnam ba kyrpang na ka bynta ka riam bad pynwandur kaba khring tam na ka liang ki shynrang ka leit sha, phi lah ban antad, ka leit shano? Ba khring tam mo, ba la riam mynne nyngkong eh ka kylla kaba nyngkong. Ka riam pynwandur ba khring tam ka leit sha u samla Remy Star Myrthong. U nongshim bynta. Kumne ka khraw ban don ryngkat bad phi kum ka seng KSU ha kane ka por kaba mynta. Ngi tip baroh ka seng KSU ka long ka seng kaba peit, kaba khmih, kaba peit ïor bad kaba don ka bynta kaba khraw ban shakri ïa ki paidbah ka jylla ka jong ngi. Ka seng KSU ka don shibun bah ka lyngkor kaba kit na ka bynta ka imlang ka sahlang. Kiba bun bah ki kam kaba ki trei, kiba bun bah kaba ki mat ki jura, kaba ju khmih ban ïaleh ruh na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewkmen ka seng KSU kam shym la klet ruh ïa kane ka bynta ban kyntiew, ban kyrsiew ïa la ka jong, khamtam kumno ban pynneh ïa la ka jong ka riam tynrai u Khasi. Haba phai dien sha ki 24 snem kiba mynshuwa, nga la long president jong KSU Upper Shillong Circle. Bad ha kito ki por ka jingïaid jong nga kum u samla, nga lap kawei ka jingïohi jong nga ha ki para samla ha kito ki por. Namar kum u nongïalam jong ka KSU, ka jingïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Bad kaba i pura i lyngngoh ha ki por long ba teng teng ki khynnah mynta, ki khynnah samla jong ngi kim tip shuh ïa ka riam Tynrah ha Khasi. Kim tip shuh ïa ka jaiñ spong, kim tip shuh ïa ka jaiñ boh, kim tip shuh ïa ka jingpong, kim tip shuh ïa ka ryndia, kim tip shuh ïa ka muka, kim tip shuh ïa ki phylla bad kumta ter ter. Ha ka por nga ong lada ka long kumne, te imat kan poi ka jingeh ïa ka jaitbynriew jong ngi kaba kin klet noh ïa la jong ka trai, kin klet noh ïa ka riam ka beit, kin klet noh ruh wat ïa ka ktien ka thylliej. Bad nga sngewkmen ki paralok ha kata ka por kiba kyntu Bah Daniel Tangkil, ngi la ïashong, ngi la ïapyrkhat, ngi ong ngin leh noh kata ka competition. Bad ngi la sdang ïa kane ka competition kaba ai kyrteng ka Khasi Traditional Dress Competition ha u snem 1998. Kaba long kum kawei ka program ban kyrsiew ïa ki khun Khasi jong ngi ba kim dei ban klet ïa la ka jong ka riam Tynrai, kim dei ban klet ïa la ka jong ka ktien ka thylliej. Namar ka don ka jingong, kano kano ka jaitbynriew kaba klet noh ïa la ka jong ka tynrai, kano kano ka jaitbynriew kaba klet noh ïa la ka jong ka ktien ka thylliej, kan dei ka jaitbynriew kaba ïap. Bad ngi sngewtynnat ha kito ki por lyngba ka jingtrei shitom jong ka KSU na ka por sha ka por, nga i ka don ka jingkyrmen na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi sngewtynnat ki khun samla mynta jong ngi ki la tip kumno ban ñiewkor ïa ka ktien ka thylliej. Ki khun samla jong ngi ki la tip kumno ban ñiewkor ïa la ka jong ka riam ka beit, ka riam Tynrai ka jong ngi. Te nga sngew ba kine ki program kiba rit kiba ngi leh ha kito ki por, hynrei ka don ka message lane ka don ka khubor kaba ai jingkyrmen na bynta ka lawei ka jong ngi. Bad nga sngewtynnat ïa ka por ruh ha kata ka snem 1998 ba ka sdang ïa kane ka program. Nga la sngewkmen eh bad nga sngewnguh eh ruh ïa ki nongïarap jong ngi ha kito ki por. Ngam ju lah ban klet ïa i Kong Sukjai Swer, ba jur ryngkat ryngkat ha kito ki por ban ïatylli lang man man ka sngi ban pynkhreh ïa kane ka program. Ngam ju klet ïa i Kong IT Shylla, i Dudu ka jong, ba don ha ka bynta ban trei lang bad ngi na bynta kane ka program. Bad ngin ym klet ruh namar ha ka kyntiew ka jong ïa i Bah Aibor Balang, iba dei iwei nyngkong eh i sdang ban leh ïa ka sound system ha ka snem 1998 na Nongkam Bakla. Bad i ong ruh ïa nga, dei phi Bah, ba ai lad ban leh ïa ka sound system ha kata ka por. Bad mynta ngi sngewtynnat Bah Aibor Balang iba leh ïa ka sound system mynta ruh i don ryngkat mynta bad ngi, la long ruh ka bynta kaba khraw ban kyrshan lang ïa ka seng KSU na bynta ki program kiba pher kiba pher. Bad ngi sngewtynnat haba ngi katne ki khun samla ki mih da ka mynsiem jong ki sngewsarong ban riam ban phong ïa ka tynrai. Bad kawei kaba i ïoh mynsiem ka dei ka long ba ki paidbah jong ngi ki duna. Lada dei ba ngi pynlong ïa ki concert hangne ka hall, nga tharai kata ka hall ka la shlei, la skwar shar. Hynrei ki program ba dei kiba kumne, ki program kiban ïatei, ki program kiban pynneh pyrsa, ki program kiban ai jingkyrmen na ka lawei jong ngi lade, hynrei ki paidbah jong ngi ki duna lade ban wan ban ai ban ïakyrshan. O, ban kynnoh ban kynthoh te ki dei kiba nyngkong eh. Phin da peit ka jingkynnoh kynthoh ha ka social media ha khmat khmat eh. Hynrei ban mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan, nia. Phin ïoh kaei ka seng kum ka KSU ki pynlong ïa ki program kum kane ruh kam dei ka kam kaba suk. Kam dei ka kam kaba suk. Ka jinglut ka dei kaba bun, ka por ka bor jong ki kaba bun. Hynrei kim kheiñ ïa ka bor jong ki, kim kheiñ ïa ka jinglut jong ki, hynrei ki leh ki ïaid pat shakhmat ban pynlong ïa ki program, ban pynneh pyrsa ïa ka jong ka riam ka beit, ban pynneh pyrsa ïa la ka jong ka ktien ka thylliej. KSU ka dei ka seng ka bym ju duh mynsiem, ka bym ju ngeit ha ka quantity, ka dei ba ngeit ha ka quality. Lada ym don briew ruh, kam ïa lei ïa kane ïa shakhmat. Ngi donkam ban pyni da ki kam kiba bha jong ngi na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ngeit ba ka jingkhlaiñ kam shong ha ki kyrpad, ka jingkhlaiñ ka shong ha ka mynsiem kaba shynrang, namar ka trei, ka ri bad ka jaitbynriew.